Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Khot song bhau menteri rang badu Narendra Modi ye ki pat ba kari India ban pha ye jing ai jing mut bat ban yasa mele ki sembo perkhat shau na ka benta ka program man ki bat. iPod News ni ka kunhun mi khmat ba kirang ba snong jong ka mulai ya ka sarkar Meghalaya bakan wengkam shipor ye ki he pulet ki badan kti ha ka jing set yap yu ba terrorist field thank you. Penjing sur ki bor penya district ya ka jong ka East Khasi Hills ya ka curfew ha ka nong ba Shillong. Bat bah som pisa ka sarkar pedeng ya ka jela ka than jong ka Bahasong pisa ka sarkar pedeng ye ki jela ka than stiram ni bani khun ni ka klam COVID-19 palat khandai puai klur tengka on yo ka Meghalaya. Haswa bangin walam ni ki khubor ki babnya kani ka long ka jing penbena. Nakadaw ba ka jing sapriang ka jing pang COVID-19 kadang ye biteng ka All India Radio ka kentui ki nong sngap bakin Daven Kensting Ray Ben Shimlut ye ki sin jam jing eda ki bidan kambaro bat baki tu ki bela sau pesan snem karta sheneng ki ba la dep ban yo e ketika ka baningkong kin lek ben shim sai ketika ka ba ar ka por ka bela bo long ki besngan bat ki bela yada da ka babot ye ki di lightly ki kendon ki besuk ban le kata deng mas kiar pinjengan ni kiwe ki para brio da army da bat siat ye sat ye ki kiti bunsin ki phone number jong ka national helpline ki trei kam na ka bentaban ai ya ka jingtip ka badan kam bat ki jing batai lam lenti ki pat ba ha ka be de ka jing pang COVID-19 u national helpline number u de u not iwe ar like ndai new plan not sound real bat u iwe not new sun but Meghalaya helpline number uday iway not pra but iway not new not mentang ini pai siki kubor ki babnya menteri rang badu Narendra Modi unil sam mele ki sembo perkhat bat ki pat ba kari India ki badan hapo ala kari ne sabari ha ka program man ki bat limba ka All India Radio ha ka at pandai tarik menta ubnai ka banlong ka benta ka ba prapo jong ni ka program ka ba sisin sibnai limba ka radio menteri rang badu ula khot so bahai pat ba bakini sam yere ki jingmut halor ki mat ki ba on kran ha ka ni ka program ka ban sawan ki pat ba ki la ban phai ki jing ai jingmut ki jong ki limba ka namo app lani ka MyGov open forum ki pat ba ki la ru ban su phone ha number ubam dan kam su pisa kata u iwe pra not iwe new pra not bat record ye ki jing kren ki jong ki sha menteri rang badu ha ka ktien phareng ne ka ktien hindi hadin ke jingelang ke belalong nin ke sengi rengkat bagi nong mi kimat ne ki seng balang bat ki rang ba snong jok snong mulai menteri rang ba ke Meghalaya u konrad ki sang ma ula pentip ba u chairman jong ke Meghalaya Human Rights Commission unong yelam jong ke judicial inquiry ke bantok kit halor ke jing sya siat yap jong general secretary berim ke HNLC haki pulit ke balaja ke khatlai terik menta ubnai nailar menteri rang ba ulong ru ba kinong mi khmat ki bela isim menta ha kan ge lang men kesngi kila IT ru ya ka dor khas ya ka ba on sakmi bnya ukon rat sang ma ulong ru ba ka sarkar kan sa pen urlong ya ki jing dawa jing ki pat ba halor kan ge jing ja bat kalarai ru ban pen kan ya no ya ka tem ka ba sipor jing sipai CRPF ka badan ha ka than maulai sya ka jaka ka bala mangti kana na ka banta jong ki hakui pat kaliang kinong mikmat na kiseng balang bapir lembat kirang ba snong jong ki snong ka than molai ki bele sim menta ka ni jingelang ki laong ba ka jingelang kam sim la penhun ye ki nakadaw ba ka sarkar kam sim ai ni pen pau ye ki sin jam trikam ha ka rukam ka basai na ka bantaban penbet ye ki kinrum kanram ki bede ba ka ni jingja uway ni kinong mikmat uba samrans in ulaong baka kunhun kinong mikmat bat ki rang ba snong jong ka than molai ken iPod News ni ka sarkar jela banweng kam sipor ye ki he pulet ki badan kti ha ka jing set yap yo ba terrorist field thank you general secretary berim jong ka seng HNLC Shushu bas i mula kunoru baka daw bala penni ye ka jing kiwen ki pat ba limba ka ni ka jing ja kalong na ka jing bamler ha ka kam tre kam jong ka sarkar bat ka tanat pulit
Ya ka curfew ha kanong ba Shillong la penjunsur nan kesngi na duk porsan beji min sep haru sau beji janmit ha ka ba hakikan ta ki balat ka curfew ki pat ba kilami benit thilit pet ye ki mar ki badan kam bat kaya ke yang jugi kali kanong ba kala long kum bajulong malakasngi la ban pen kan mau bala penjari ka curfew ha kanong ba Shillong na duk kesngi ublei janmit hadin ke jingjai snam ha kanong ba halor ke jingsha set yap jok nang yalam barem ke HNLC uba Chesterfield thank you hadin bela penjari biang ya ka curfew hakanong ba na do ka por sau beji ninjan min kibor punya district kila penjun sur biang ya ka curfew minta kasni ka khat khandai tere unailar na do ka por san beji min step hadu ka por san beji le shibit janmi Menteri rang ba ka jala u Conrad ke sangma ulo ong ba ka sarkar jala kam dan ni ki jingtip bat ki sabut ki batikna halor ka jinglit jamput jong ki samla shinrang na Meghalaya sha Bangladesh haki bun tli ki kenhun ki basaw ni sangot kawai ka kenhun na ka benta ban let sha ka jingi kai pentibet ban pinyeso eladi ba ka seng bean HNLC kat kum ki kai phot ni kilat patai khobor ki he sarkar ki bala pet perman ya ki iki baro ki bala ja ha kanong ba Shillong na do ka khatlai tere unailar ki la kan tho halor ka jingpen ni khobor badang sen e jong ka kanhun HNLC ha ka ba ki la ong ba ka HNLC kala sedang penrung kam mi ki samla sha kan ni seng bat ba ki samla shinrang ki la jam sha Shillong uput sha Bangladesh ha ki bun kanhun ban yo ji kai pentiben buat la kata menteri rang ba uloong ba kini kilong tang kijing keno bat ba ka sarkar hi kam sundan ni kijing tip ki batikna na ki bor sentiat ha ka bede ba kani ka benta kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka sarkar India kan ai ka song pisa ka ba 6000 lai spa nripulai clear tangka sheki jala ka than stelam ni na ka benta ban pindan kam ha ka jingi khun persha ya ka khlam COVID-19 ya kani la penbenada menteri ketenat ka kot kya jong sarkar pedeng Mansuk Mandavia bat ka jela Meghalaya kan yo khandai puwei point khandai sau klur tangka ka bha na kani ka song pisa ka ba 6000 lai spa nripulai klur tangka Mansuk Mandavia uloong ba da ka pendan kam ni kani ka song pisa ki jela ka than stelam ni kin la ban kintiu ye kilat ai jing sumar ha ka jing yele ka bating e ka jongki bani khun ya ka khlam COVID-19 kari India kala dep a ya palat sanpun riu lakli ki dawai tika COVID kat hadu menta lengba ka nationwide vaccination drive katnat ka koi kya jong ka sarkar India kala ong bahakini ki arpusa kunta ki balala kinong pang COVID khat khandai ki bala koi hakari ki long life new hajar shispa nrip khandai ngut bat ki bayo atmai pat ekni jingpang ki dan life pusan hajar shispa new pu prangut ka jingkhen ye ki bakot na kani jingpang kalong khandai new point san ar na ka shispa bat ki berang dan pedeng ki jingsha suman na ka jingpang COVID-19 hakari ki dan kumbalai lak nrip new hajar ngut Meghalaya sa ar spa sau pusangut ki briu ki layot mai ye ki jingpang COVID-19 bat khat armut ki nongpang COVID ki layap kat kum ki kai phot ki bahnim kasngi ki kai phot na ka sarkar ki yathu ba na ki ki khat armut ki bayap nim kasngi na ka jingpang COVID-19 shipomut ki de ki bampat yo eketika ka jingkhen ni ki bala khla no na ka daw COVID-19 Meghalaya ka da du menta kala poi sha ka 6000 ar spa sanpo armut Saus pa khat prangot kinong pang COVID hagajala kila kot nyin kasngi kat ba ka jingkhen ye ki berang don ha ka jingsha sumar na kani jingpang ye menta kalong lai hajar saus pa sangut ki runar ki bamla ithu kila penjulor ye ka kali ka basenran ye ulat ka Meghalaya u Satyapal Malik ha jingki mulai ha ga janmit jong ka sibaar habakini ki kali kila wan pai hadien bakila depan on ye ulat hakat lingsun gohati Southly ki kali senran ulat kila julor haki kat tukan gibenta hakani ki jingja hendai emsim ladan maminsau laitu ki he sarkar na Raj Bhavan u Satyapal Malik ulalet limba ka kat lingsun hagohati sya kanong ba Delhi haswaban penkut ya ki kubor ki mat bakong san sa sisin pat Khot sungabha menteri rang badu Narendra Modi ki pat ba kari India
บรรพาอีกจริงไอจิมุดบัดบัญญาสามเมลกิสบอประคาดจะอูนักบันตากโปรแกรมมันกีบาทไอปอร์ตนิวส์นี้ก็คุณมีขมัดบัดกิรังบาชนงกโมไลยากสรการเมฆาลยาบักันเวงคำชิปอริกิเหตุผลิตกิบดันที่หากจิงเสียยับเยาบะเชริสต์ฟิลทังคิวเป็นจิงสรกิบอร์เป็นยาดิสตริกจงกับอีสคาซิเฮลส์ยากเคอร์ฟิวหากนังบาชลองบัดบะส่งพิซากับสรการประเด็นยากิจลากระทางสเตลมีบันยาคนยากคลามโควิด -19 ปลัดขันได้พวยกลือตังกาออนโยกับจลาเมฆาลยากัดตัวนี้ก็ขบวนกลักกุดกับลาวันชพีนากับ All India Radio Shillong